asam tre bat kani ga asam ong bat yen ke pulit asam I ong gine char gi karbi yelek mencoba gi karbi hagani ke pentor yong I bam melah bam nong sni nong pan ki hagi bemen ki pamen yong I ki we sei dang ki yo gi yo sen uchna yung isem gi den ki sei nang I gi lepangap we sei ki yo gi chong yo gi u bam melah hagi chnong lepangap yong I menepoi ini kentur put ke asam. Pedang subhai pi sucesin ki perlok ki prajor ki view support hakan ka YouTube channel jengab lai ka teng siam bersing. Te hakan ni mit perlok nga kwa ban kran hang ne. Mat hadin bangalai I yakini ki video haki ransan social media. Ngidap da kajing sngosi. Ngidap da kajing snok thang ka mensim. Habang iyo I yaki prado ki prasnam gijongi kimat kijing bar kijing jenjar. Ti henry kani kajing ja kamde ka basuja tang menta kani kajing ja kasaja man kapor. Bangala banong ba kani kajing ja kasaja bet lada ngambak kala ngat harai ka man house nem kani kajing ja kasaja kamtam hagini ki kaput bordar asambat jela Meghalaya. Pilayo I nakapor sa kapor kamtam sini satan jantia kamtam higini gisnong lapangap kasnong langpi kasnong mukro kini gisnong kiba kibreu kimat bahaya kajing ya kajing jenjar haman lagi snem nagi por sikipor bat now snem sa usnem ti omdei tang hang ne bat kumju haman laki bordar jong kajela Meghalaya ngimat kajing bat kajing jenjar kata kadai kajing sisya bangimla ban len tinga kwa ban kern hagani kapor babalei ba kasorkar Meghalaya jongi kamsem lashim ya kajing kitkli kamsem lashim ya kalengkor kaba manga bat mapi nila pankit yaki Henry kaba kai kaba sneu phala par kalong ba ki yet khme lanti nakapor sakapor tang ki kan mau pat ya ka next election kumbang ala dap keren ha katuk voi ka video bah kapor election wat ladakim light banwan nagi kalirit ru kin sawan nagi pick up banwan ban kembas election hasnong hathau jonga jongpi kata kadi kejingcha kaba Syajah bah nong kendong. Hagapor election kismat bah banwan hakisnong githa baper ban pan jingkarsian. Henry on daladep ke election wat ladaki don hagaboru ngan oi perlok. Kaleno eimo kata kajing penkubor jongi yapi. Hagajing sisya cisinhi ba kirupaj ba lane kibreu paj ba kila jet yapi banlong kum unong mikmat bat unong pet kabhaga miet jong ka constituency hi borok kawai bat nabanta ka jelahi borok kawai ba kinong yalam kidei bansim yala ka jong ka jingkit kli ya kalengkor kaba maki kila kit kaba kipaj ba hi kila penkit yaki ya kata kalengkor kaba khia pi ladangim la bankit ya kita kilengkor kiba kipajba hi kila penkit kabamut nailong MLA nailong nong mikmat ru kala biang kata kadai ka jingyo I ke jonga namar pi pet mata ya gini ki jingcha ge besaja ha jante hills pimla banong ba kini ki MLA na jantia ba kimdon hagabor pet nuksa I wailat mikiselaru idon hagabor nangta I sngau bahalang ru idon hagabor tika bamut kini ki minister habak idon hagabor kila day banya keren banya penbej na banta uput usam jong ka jela Meghalaya bat ka jela Assam Henry ngapong ya kata ka anda don gajing kulmar ngin suya lej hang tu ngin suya wan hang tu bangin su ile hang tu ngin su ong bangin ai man sim yaki besong ha kaput kana mentoy kana ai paperlock
kamantoy. Tege kabadang kong hi kadai ba ngidei shwa ban penbait ya uput usam. Hoi kajing penbait ya uput usam kalong kabae bat kalong kabajuat ba tang ba nganoi pi perlok. Ni hab ban sim ya kajing kit kli ba ngidei ban la bait ban penbait ya uput usam. Dewal ada ngimpat la ban penbait ya uput usam. Henry kam pat ban syong ya kata kajing syong sir jong kinong syong chnong jong kibriu khasi jong ni ki bisyong ha ki kaput tani ha ki bordar. Ladam pat la ban ya ban bait ya uput usam. Kamumut kini ki bisyong ha kaput. Baro arliang kim dei ban thau jing kelumar ha katu ka jaka. Wat la empat don kajing ya ban bait put ro. Kim dei ban thau jing kaja. Ladam manu ba thau ya ki jing kaja la ne ki jing kelumar. Kamumut ka sorkar baro arliang pat ka sorkar Meghalaya pat ka sorkar Assam kadai ban sim yala ka jong ka jing kli ya kita giba pen mi jing kulmar bat ya kita bat thau jing kulmar ta kadai kat kumha ka jing yo i ka jonga te Henry balei ngimla ban ya pen bait na uput usam hoi ka juat kumbangla ong ipi mene ka ka simpor ban ya pen bait ya uput usam tang ba ka pat ka ba phla ka ba haseu phla pat ba day penbanda kini ki ship da kini ki minister khasi jongi khasi bajantia ki bala keren ba ka blok 1 ka blok 2 ka hapsha Assam day na kata ka daw ba kini ki ba syong habordar nang te na ka jela Assam ki pen ibor ya kini ki jaj benreu khasi jongi ki bisyong ha kaput day na kadi ka daw ba pleng ba ki sanut banle donbor hadu kata-kata habang yu i haki rensan social media angit ba piru pila yu i kadong e pi ladada ki minister jongi kin keren bakin ong ba ka blok 1 ka blok 2 kadang hapsha Assam te ka bamut ba kita ki breu ken sayo ban sim kabu ya ki jaj benreu khasi jongi ki bisyong ha kapot ngim dei ban penmi ya ka kantin ka ong ba yak ya dei ka blok 1 dei ka blok 2 ru ngim dei ban penmi ya ka kantin ba ka hapsha Assam ngidei ban ong ba ngim pat la ban penbai ya put usam tang kata kala biang mdon kam ban ya karen bun kutin kata ka dei ka kat kum ha kajing yo i ka jonga te kumba phi la yo i ha kani ka jingja ha lapangap te hang tu ha ba ki briu ki leit ban rep ba ki pulit Assam kimsha ban rep ba ki ong ba 4 dep ka election pinamla ban rep hato ladengi ap ya kata ka jing dep jong ka sorkar Assam hadu ban dep ya ka election hato ka sorkar Assam kala ban panbiang ya ka jing ton kam jong gini ki jaj benreu khasi jongi gi bisyong kaput baro sisnam lada ka sorkar Assam lane ka sorkar Meghalaya ka ay gi jing yarap ya ka jing ton kam jong ki baro sisnam kata te ka biang Henry gan ong ip ban suap hi daki bun benai gan ong ip ka long ka bae la dei ka por ban rep la dei ka por ban thung ban tep Henry ki breu ki myo ban rep te mudur da phiro perlok bat perkhat da phiro perlok bat ye ki tu ki breu ki bamju rep lengkha te kim da seu khia adu kata-kata kim da seu khia adu kata-kata namar ba maki le se kim don lengkha kim don ni kim da perwa kim da kuslai phi kata ten rengan oi phi ni kum ki ba wan nong kandong ki bala im hakarep kariang nadu ki bimen ki pamen nadu ki merat ki parat te ngan oi phi la don ka jing thot ni dap da ka jing seu thang bat ka jing seu si bat ka jing seu diao namar dei hi da ka bangi rep yo ban bam bandi ban pendap ban biang haying hasem telah tangim yo ban rep ne e ngin bam ngin di kata perlok tadi ka basem jing
kham tam ngi kinong rep ki besong ki besa hanong pendong. Te nakaliang ka jonga ngan perkut tang hang ne ya kan ka video ngin saya akan do pat next video kublai shibot.